Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Namar ka jingther u lapbah bajur bad bakhlem sangeh, baroh ki surok hapdeng ka Mendipathar bad ka Resubelpara ki la jot bad duh lut na ka daw jong ka jingkiew kynsan jong ka um. Lah ban kdew ba ka lynti kaba pyndonkam ki hati ban ïaid shiliang sha shiliang bad kaba dei ruh tang kane ka surok ban pynïasoh ïa ka Mendipathar bad ka Resubelpara bad hapdeng kane ka don kawei ka jingkieng kaba dang shna. Kane baroh ka dei na ka jingpynslem ïa ka jingshna ïa ka surok bad ïa kane ka jingkieng la shna da ka Badri Rai Company bad kaba hap ban shim ïa ka jingkit khlieh ïa kaba ki paidbah ki kynduh ïa ka jingeh. Ki khynnah skul bad kumjuh ruh ki nongtrei office ki la hap ban kynduh shibun ki jingeh bad halor kane ki la dawa ban thaw lad thaw lynti ba shipor bad dawa ruh ba dei ban pynshitom ïa u kontraktor mardor. Hello. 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 Hello.